Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training. Phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 977445680 lane 986532698. Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District ha ka 31 tarik u Naitung 2023 ka la maham tyngeh ïa kino kino ki riewshim kabu kiba pynbud nam ïa ka kyrteng jong ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council da kaba phah ïa ki shithi dawa pisa sha ki paidbah. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District, u Bah Bless Dkhar, u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh ba kawei ka email kaba pan jingïarap na ka Hynñiewtrep National Youth Front halor ka jingshah dawa pisa ha uwei u briew uba kam ïalade kum u Area Collector jong ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, u Synshar Khymdeit, ka la poi sha ki katto katne ki lad pathai khubor, hynrei kam shym la poi pynban sha ka ophis treikam jong ka seng. Une u nongïalam jong ka seng u la ong ruh ba ka seng ka long kaba kloi ban ïarap ïa kino kino kiba ngat ha kane ka apot, bad ha kajuh ka por u la ong ba lada ka don shisha kata ka jingshah dawa pisa, ki lanot ki dei ban leit ujor mardor sha ki pulit khnang ba kin dup leh ïa la ka jong ka kamram katkum ki kyndon jong ka aiñ. Te kaei kaba nga kwah ban pynshai ka long ba na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingsngew kyndit, ka jingsngew lyngngoh. Mynne mynstep katba nga dang don hapoh kali bad ka la wan ka phone napoh Rymphang, ka ong ba la don kata ka jingshah dawa pisa jong uwei u kong. Bad hangne nga la, na ka liang u kong la send ïa nga na ka email ba ïa kane ka jingdawa pisa ruh la shu, ine i briew la phah beit direct da ka email shapoh Rymphang ban pynmih ha kane ka sngi lyngba ki lad pathai khubor. Te na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingkyndit kaba khraw haduh katta katta. Namar ba ngi kum ki pressure group, wat lada hooid na ka liang jong ngi ka seng HNF bad ka HNLC ka la thung ïa u Bah Sdon Bala, u president rangbah jong ngi kum u ksiang ban long ha ka HNLC. Hynrei ha kaba ïadei bad kata ka jinglong pisa une u Synshar Khymdeit, na ka liang jong ngi ka seng mynne hi ngi la sngew lyngngoh, ngi la dap da ka jinglyngngoh khraw ka seng. Bad mynta ruh ngi dang ïadon ka meeting bad ka seng shuwa ba ngin wan shane. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi, namar une u kong i la pan jingïarap na ngi ka seng HNF. Bad ka la mih ka kyrteng jong nga hangne Bah Bless Dkhar. Bad ngan shu pule ïa phi kaei ka email kaba u pang ne u pynshai. Kumba ine i kong i la phah da ka email sha u pang ban pynmih ïa kane ka khubor mynta ka sngi. Peit ngan pule khyndiat. Kane ka poi Shri Blessedson Dkhar mo, President of the HNF Shillong, Jingshisha Ri Shillong City, ka dei East Khasi Hills, Office of the Hynñiewtrep National Youth Front. Ka Mawïong, dei ka office jong ngi ruh kam don hapoh Mawïong. Ngi kwah ban kynsai kane, ka office jong ngi ka don hapoh Mawlai Nongkwar. Hangne ka thoh rangbah ba don burom, nga thoh sha phi mynta ka sngi ban pyntip halor ka khubor ba la saphriang ha ki rynsan bad ki lad pathai khubor. Mynhynnin ka sngi kane ka khubor ka long halor ki mat ka jingdawa khajna da ka seng HNLC lyngba u Area Collector jong ki, u Synshar Khymdeit. Bad nga dei na ka shnong, shong sah hapoh Mawlai. Bad nga la im jong kpoh ban pynïaid ïa ka ïing ka sem lyngba ka jingmih na ka dukan jong nga ha Mawlai. Hynrei mynta la shi snem kynthih ka jingsohsat ka la wan pynshop ha ka longïing jong ngi. Haba ngi la ïoh pdiang ïa ka shithi dawa khajna na ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, lyngba u nonglum pisa jong ki u Synshar Khymdeit. Une u Synshar Khymdeit u la pynpoi nyngkong eh ïa ka shithi mynshuwa ha u bnai November jong u snem 2021, ha kaba u la dawa ba nga dei ban siew 20 lak tyngka sha ka sem HSLC na mynta ki snem baroh kiba la dep. Haba nga la kyntait ban siew ïa kane ka khajna kaba ong ba ngam don, bad nga la ong ba ngam don pisa ban siew kat kata ka dor kaba heh, namar nga hap ban bsa ïa ki khun ki kti bad ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Une u briew u la byrngem pynban ïa nga da kaba ong lada ngam siew, ka seng HSLC kan sa shim noh ïa ka jingim jong ki bahaïing bahasem jong nga baroh da kaba nga shu siat ïap ïa ki ha kano kano ka por ka bym poi pyrkhat. Une u briew u la byrngem shuh shuh da kaba ong ka seng HSLC ka long hapoh ki poh jat jong u pakhynnah jong u, u Bah Julius Kitbok Dyrphang. Bad wat lada u pakhynnah jong u don ha byndi, hynrei u la leh ïa kane, u la leh ïa, u la ïeh kat kaba u mon bad ba ngan ïeh ïa katei kaba u ong ka seng HSLC kan leh da kaba tyngeh. To, ngan ym pule lut kane namar ngi sa pule ma phi namar ka jrong. Te na ka liang ka jong ngi ka seng HNAF mo, ngi kren shai beit sha une u briew, sha une u synshar khymdei. Bad na ka liang jong ngi, ngi kwah ban kren shai sha phi ki media, sha phi ki paidbah baroh khoit, ba dang ha kine ki khyndiat sngi ruh, na ka liang ka HSLC ka la dep pynshai sha ki lad pathai khubor, sha ki media bad sha ki paidbah baroh khoit ba ka HSLC mynta ka dang don kata ka peace talk, ka jingkren ïasuk kaban sa urlong ne kaban ym urlong ruh, ïa kata ngim lah ban ong, namar ba na ka liang ka HSLC ka la dep pynshai ba kam don mynta ei kata ka jingdum pisa beaiñ. Hynrei ka dei tang ka jingshim kabu jong une u Bah synshar khymdei. Te na ka liang ka jong ngi, ngi ïoh ïa kane ka pathai khubor mynta bad ine i kong khlem ïathuh ka kyrteng jong i, ma shu ong i don ha u sah Mawlai bad i im jong ka poh na kaba bsa khun na poh dukan bad ka pisa kaba i la ai ka jingdawa ka long 20 lak. Bad la ki pule ka email baroh kawei ka khubor shapoh ba kine i kong i la siew teng bad hangto ruh ka don ka jingbyrngem byrsit na ka liang jong une u khymdei, na ka liang jong ka HSLC. Hynrei nga kwah ban ong shai ba ka HSLC ruh kam don bynta ei ei ruh ha kine ki bynta ban dawa pisa ban leh ei kam beaiñ namar ka dang don hapoh ka lynti kaba ka sorkar ka la shim jingkitkhlieh, ka la shim ka responsibility ban don ka jingïakren jingshong jingmut, ka jingshong suk saiñ hapdeng ka HSLC bad ka sorkar. Te na ka liang jong ka HNAF hi, ngi kum ka seng mynta ngi pynbna baroh kiba shah dawa pisa ha ka kyrteng HSLC ba kin wan sha ka office jong ka seng, lada ki donkam shisha ba ki ïoh shisha kum kita ki jingshah dawa pisa, kin wan bad kin pynshai. Ym dei tang ban shu thoh kumne hapoh khubor, ka kyrteng ruh khlem ïathuh, na bynta ka jait ruh khlem ïathuh, ngi ruh ngi haduh katno ngi lah ban ngeit ïa kata ruh. Te ngi ngeit skhem ba ïoh don ruh ki longyung kiba sdang ban pynthut, kiba sdang ban moh kjat, kiba sdang ban bishni ïa ka HSLC ruh, ïa kata ngi ngim tip ba mih kum kine ki por namar kam long kaba shai. Hynrei na ka liang jong ngi ngi kyntu ba ngin ïai bud dien, ngin ïai wad, ngin ym shong khlaiñ kti, ka seng ruh ka buh da kaba maham tyngeh ïa une u briew ba la mih ha une u synshar khymdei. Bad ngin wad ngi bad ki briew ruh lada ki donkam ïa ka jingïarap, sngewbha kin wan sha ka seng HNAF. Kaei kaba ngi dei ban wad, kaei ba ngi dei ban ïaid shakhmat, ngin ïaid. Namar ba shu pyni ïa ngi ha ki newspaper, khlem da ïathuh, ki shu phah ka email sha ki media, kane kata ngi shu dap da ka jinglyngngoh kaba khraw. Te na ka liang jong ngi hi kum ka seng, ngin ai, ngi la warning tyngeh ïa kino kino ki briew kiba pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka HSLC lyngba ka HNAF, ngi ngim don ka jingkitkhlieh bad ngi ngim don bynta hangta ruh. Hynrei na ka liang ka jong ngi ruh, lada ki kwah hi ba ki lap kum kita jingshisha ka kamram jong ki, ki la dei ban leit sha police station kaba ki don ki sah, ki la win ai FIR, ki la win ka complain hangta. Hynrei ngi ruh don na ka liang ki paidbah, lada ki sngewjan ïa ngi ka seng HNAF ban wan ïa ngi ban pan ka jingïarap, ngi we are ready, tangba ki dei ban ïakynduh face to face, bad ym dei ban shu thoh ne khlem da tip ïa ka jait, khlem da tip ïa ka jait ka sah ka shisha, tip ka dei ne ym dei ne kaba la ki la siew, ka dei ne ym dei kata ka 20 lak ka jong ki ruh. Te na ka liang jong ka seng ngi, ngi maham tyngeh bad ngi ngin ïaid hangne shakhmat ban wad ïa kita ki briew kiba pyndonkam bakla ïa ka HSLC bad ïa ka HNAF. Kane ka shithi kaba ngi thoh ka long ba ngi khlem ïoh pdiang. Mynne nga la shah phone beit hapoh Rupang ba ka la don kata ka email number ki la phah ïa ngi kong sha Rupang ban pynpan kata ka jingïarap na ka HNAF ban wad ïa une u briew khymdei, synshar khymdei, collector ba shu dum pisa beaiñ. Tharai nga shu antad nga lada ka dei shisha kaba une u briew pyndonkam ïa kane ka pisa, ka jingdum pisa jong u tharai ka lah ban poi da ki klur klur ruh ha ka kyrteng jong ka HSLC. Namar mynta ka HNLC baroh shi katto, ka don, haduh mynta ka don sha Bangla, lada une u briew misuse ïa ka kyrteng HNLC, nga tip tharai lah ban poi da ki, ne da ki klur, da ki bun ki pisa tharai ba la leh, lada ka dei, ne lada ka dei pat kaba shu shna ki game da mano mano nadien na bun, ïoh pynthut ïa kane ka jingkren, kata ruh ka shong ha ki kti jong ka aiñ, ba na ka liang jong ka seng te ngin wad beit ïa u briew. Bad ki briew ba la shah dawa pisa, sngewbha wan shakhmat, ngin ïa trei lang, ngin ïa wad. Phi don aïu ban ong, ka shithi te ka address sha phi, tang ba ban phah pat phah sha Rupang pat phi. Phi, kata ruh nga dap da ka jinglyngngoh ba khraw. Jingshisha ka dei ban poi shuwa nga, te nga ngan sa pynshai sha ka media, ngan pynshai shano shano ruh. Te nga shu ong kane ka shu wan mynne mynstep, ka por ba nga dang don hapoh kali, dang wan buh skul phone, la phone ïa nga da Rupang ba la sngewpyndit ba ngi, ngin, lada ka bor jong ka aiñ ka don, mo, lada ka police department kam lah ban shim khia ïa kane. Te lada ki paidbah ki sngew jan sngew juh, ngi shi NGO, ngi shi ka HNLF te ngin trei lang bad ki, lada ka dei ngin pyn-ai FIR, ngin pyn-ai FIR, lada kata ka ai FIR ma ki, ka suki kam poi kam treikam, te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la jied ban shakri ban ïarap ki paidbah, ngin wad ki, kat kaba lah i bor i buit jong ngi. Balei nga ong kumta, namar ba kita ki nongshah dawa pisa ki khlem mention ïa ka kyrteng jong ki. Phi, ki khlem pynshai ba nga dei uta, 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 uta ba nga la shah dawa. Jingshisha ki ïoh ba kim ithuh ïa ngi ne ïoh kim tip number phone jong ngi, ïoh ki ai ki direct shapoh email sha u Rupang, hynrei na ka liang jong ngi ngin sa ai u number phone ïa kino kino ki briew kiba shah dawa pisa, ki donkam wad jingïarap na ngi ban ïarap ïa ki.